Kini ke All India Radio Shillong ke khubor ban pulia phiri Mary Nongkanti walang. Kimat ki bakong san jong ke khubor mata ke stem. Palat life war kelur khandai phau lak ki dawai tika ladap ai tat haduk menta hakeleng keri India. Ka sarkar Meghalaya kan penut praphau kelur tingka ban penbha bat penmi iki thanat pulit ki pathamai hakeleng ke jila. Tentu National President ka BJP JP Nadda yu Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma banshim khia ye ke jing IT ka COVID-19 ha ka te ke jilla. Hashwa phnya sngo ye ka khubor ka babnya sngo bhawa cha skor shwa ya ka ni ke jing panbana. Kat badange khun prasai ka khlam COVID-19 niru ni ken tu phi parlok nong snga baro ban amle sting ha ka ba dai la di na ka te ke jing pang ka bashir khai. Bot rinti ya baro ki jing patha bat kitu ki bela dap saupusan snem kerta sheneng ki bela dap yo e ketika ka beningkong ki di ben shimru ya ketika ka ba ar kat kum ka por belabu ya dai le di da ka ba bot perkheng ye kini ki laitli ki jing patha ki basuk phong ye ki mask ya paji iwe ne iwe pan sat bhaya la ki kiti ba dur khmat bonsin kini ki national helpline number ki ba trekam ban ajing tip ki badan kam ha ka be de ka COVID-19 not iwe ar like handai hinyo pra not south riu but iwe not hinyo san Meghalaya pila ban phone ha number iwe not pra dani iwe not hinyo not mentapat phnya sngaw ye ka khubor ka babnya Palat life war kelur kendai phulak ki dawai tika ladap ai tar haduk mentaha keri India baro kawe. Katanat jong ko ke khia ka sarkar India ka pentip min kesngi ba ka jingyo jingko jing ki brio nok nyang jing pang corona ha keleng keri kala kiu syaka kendai pun rio point pra nyu na ka sispa. Haba khen kilum lang palat ar kelur kendai phulai lak ngot ki brio kila lat nok nyang jing pang ha ki benta ki ba pher jong keri. Tang min kesngi ko basan pun nyu hajar ngot e ki nong pang ki le yo jingkon. Ka jingko jing ki brio ka khambun ban ye ki ba yo thamai ukhyang jingpang menta la sapu news ngi lenter ka sarkar Meghalaya kan sa penut pisa praphau kulur tingka menta usnem banyo penkhlan badwan penmiru ya ki thanat pulit ki pathamai hakeleng ke jila Menteri ki kampo yang ka sarkar jilla uba la kemen rumboy ong ba ka sarkar ye mentahi kampat rai ki jaka ha ka ban play ye ki thanat pulit ki pathamai henrei ka dan ka jing thlang man penroi ye ki kamtam ha ki thain khapon Menteri le thoru ba ka sarkar ka thmu ban penlong ye ka jing thung kam na ka banta 6000 dali ki post ki balat ha ka thanat pulit jong ka Meghalaya bar ki dan iwei point san lak ngut ki bala apply ha ki ka dan ki ba pher wala kata katanat pulit kadang wat lat hakanu kurukom bakan penyat ya kata ke jing thungkam da ka babu jimot arta ki kendon trekam ki bede ba ka COVID-19 kat kum bala patha da ki nong khmi jong ka ko kya kham tam e ha ka jing ye paji iwe na iwe ha Meghalaya sangut ki brio ki la khlat no min ka sngi na mar jong ka khlam COVID-19 ka jing ya brio ha kani ka jela na ka khlam kala kiu sha ka praspa life wingun Katanat ka bakhmi ka koi ki khia Meghalaya ka pentim balai spa nyu prangut ki brio ki le yo thamai khanyang jingpang corona min ka sngi bat ha ka joko por saus pa prap khandai ngut ki wei pat ki le yo ya ka jingkon haba khen ki lumlang ki bala lat nu khanyang jingpang ki long sau hajar ndru phu nyungun bat ki berang dan mentai khanyang jingpang la ni ki active cases ki dan 1000 arspa ndru phu laingon Ha Nagaland Barok ki hospital Shimet ki badan ha Dimapur district kinsa trekam biang kumba julong menshwa hashwa banwan ka klam menta ani thu biang ki kum ki non covid hospital number ba ka jingyo kem ki brio khnyang jing pang corona kala duna bha ha Barok we ka district wala kata ka jing sumar ki nong pang covid ki baladan pa ha ki hospital kandang ne kumju Ladami kinong pang COVID ki bathamai an sumartang ha Christian Institute of Health Sciences and Research bat ha Dimapur District Hospital ki ba ha ka jokapor ki ajing sumaru iki we ki jajing pang. Nodal officer jong ka Nagaland wai ki keto sema ulapan pau ka jing sngu ka bakraw bat ajing ro ya baro ki shakri ki ba khamat e ki bala treshitom ban sumarot palat embe ki brio hapreng ka klam. Kani ka khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong.
National President jongka BJP UJP Nadda ula banjur ye ke jingdon kamban penlong ye ke jing IT ka COVID kum ka thong ka bokong san ha ka ribaro ka wei. Haba ai jingkran ha ka jilang jongka Executive Committee jongka BJP Assam limba ka video conference min kasni UJP Nadda ula kentui ki menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma but you President jongka BJP ha Assam ban penlong ye ke jing IT ka matre kam ka bokong san ram e ha ka jilla. Ula pentib Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi ula mang laipusan hajar kelur tingka ban penenkam ha kejing IT ka. Una da ula ong ba kadai ke program IT ka barat ba bat ke ba step tam e ha ke perthai. Kejing IT ka jong ke India ye ki nong shong na jong ka long kam bon sha ban ye ke jong keri Amerika ke France ke Great Britain na lor jong ki wei. Ulai thuru bo Menteri Rang Bado ula la ban penbiang ye ke jingduna oksigen hakeri tang hapo ka shita yo. Na lor jo ke jing ai da waitika umodi ula shimu ikila trekam ban yo ai jing rap ikipat ba lingba ka PM Garib Kalyan Yojana. UJP na daw ay kubleiru ikipat ke jila Assam ki bala kershani ke NDA hakani ke election ka badang shula longshen. Hakawai pad ko khubor Uwini ki Menteri Badem ka Sarkar Assam ubhay besh kolita ula shimti kumu Presiden ubathamay jong ka BJP ha Assam hadin jong Ranjit Kumar Das. Kibla don lang hakate ka jingelang ki kinthop yo Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma Menteri Rang Ba Badem ka Assam Sarbanand Sonowal bat kiwei ki nong ilam Rang Ba jong ka BJP. Presiden Keri Ramnath Kovind min kasni ula ong ba ka jingjop ka bashisha jungi ka shong ha ka jingkan tiyo ka roy ka par ha kari bat ka imlang saalang kat kum kirukom perkhat jong Baba Sahib Bhimrao Ambedkar. Presiden ula kranya kini ka program bu maunong rim bantay ka Dr. Bhimrao Ambedkar Cultural Center Halakno. Presiden uong ba Dr. B.R. Ambedkar uday bakrishan ratba ya ka jingelang markat jo hakari bat ka jingpha na ka banta baro. Ula bandap shushu da ka buong ba Dr. B.R. Ambedkar ula treshtom baro si jingim ban penyo ya ka jingeringkat lang hak im lang salang bat unong sandur ya ka ritisin syarjung kari India. Ula no senyang ruh bon kiliang kum ha ka puli puthi kerep karyang bat kiwe. Ha Tripura kat kum ka khubor bala yo na ka tanat jong ka kot kya la ong ba palat nyau phulai tli ki gram panchayat na ka 6000 spa nyau pratli ki gram panchayat ki badan hak te ka jilla ki la pendap spa na ka spa ka jing ai dawai tika COVID-19. Kat kum ka kai phot ka North Tripura ka dei ka babon tam me ka jing ai tika COVID ba la bot sada ka South Tripura. Shushu lapan pauru batat hadu menta ke jela Tripura keladap IT ka syakumba arpusan lak hajar sanspa arpulai ngut kinong song jongka hakeleng ke jela. Ka kendai lak ka kendai hajar dos pa ngut kilayo ya ketika ka beningkong bat san lak prapu hajar kendai spa arpulai ngut kiladap yo ya ketika ka baar. Laban pen kenau biang hang ni bahan dos pa nyofu ngut kibriu kilayap namar jongka klam ha Tripura. Ka Cabinet Committee for Parliamentary Affairs CCPA kala ai jumur dan penlongi ka dorbar liur jong ka parlimen nandu ka khat khandai terik unaitung hadu ka khat lai terik unailar. Ka CCPA kala ikendu ha ka tayo bala dep na kabentaban penbej iki tarik ban penlongi ka dorbar bat na kaliang jong sarkar pedeng kala ban ra bon tuli ki anro na kabenta ban ai jing menjur da ka yeng dorbar parliament ha ka ni ka dorbar liur. Kisni pelong dorbar barok kinlong tang arphosni. Laong bakla dan lepa ke jingpen krea man IT kai ki record jong ka parlimen ki bahaya ngasem jong ki badi ki nong tre na lor jong ki nong thok kubor. Ha Assam ki pulit ke jelai ki lapli ya ka lat ai jingirap ka bantre kam barok arphusau kenta man lakasngi. Ha ka bai dei ki kam thok kam syukur ka bayat lingba ka internet. Ki brio ki baye kendo jing ha ki bakum ki niki kam kila ban phone ha u number iwei san ar handriu not ubadan ha katana toket jong ka kunhon pulit ka Assam kino ki basha thok sha syukur ha ki kam pisa tingka lingba ke internet ki haban aya barok ki jing tip ki babnya kum ka kerteng ka jong ki u number mobile u account number jong ka bank ka ba ki kin show pisa bat kat no ki sha ot pisa ki pulit kin pharu ya ka jing pendep sha ki bank bakin le ya ka badan kam katuk ni ka khubor kala kut bakla wan spine ka All India Radio Shillong snob haban apat menta sai ka program ka ban bot